Mynta la kumba ar snem ba ngin ïa pan appointment na Honorable Chief Minister. Hynrei bapli i bun kam mo, te im don por kein. Haduh mynta ruh kim pat khot. Te ka pyndiaw bha ïa ngi. Namar ïa ngi ki nonghikai kiba burom pyrthei baroh kawei. Mo, kum ki nonghikai. Hynrei kumno u Syiem pat de um don por kein. U dei ban sngap kein. U dei ban cooperate kein bad ki nonghikai. Kata kein ka jingkwah jong ngi. La jan dap ar snem mo ngim pat kun pat ïoh hot. Ngim tip namar most of the time haba ngi leit, ta ka mut ngi hap ai sha u PS jong ngi ïa ka shithi. Tangba te ki lah buh ka phone number ki ong ngin sa khot. Te haba kim pat call te kumno ngin ïa leit. Reminder after reminder ngi ai. Hynrei u dang kumta kein katba kim pat call pat de te ngim lah em ban shu leit. Most of the time he is out of station. To ngi sngewthuh por election kane kato por ba sha ïa u MP election ka la leit, kato la leit. Te hynrei ha ka por i ba i don por pat de te i la dei ban khot teng kein ïa ngi. Te ngi sngew eh hangta kein. Namar CM is all in all mo ha ka state. Te ngi kwah kein ba in don soft corner for our category of teachers kein. Ban ong nym kheiñ snap ïa ngi te ka bym lah ban long mo namar ngi dei ki nonghikai. Mo ngi dei ki nonghikai. Te ban ong bym lah ban kheiñ snap te ïa kata te ngam mynjur, hynrei katno i bun kam te ngam tip. Poi ne kim poi kita ki shithi appointment jong ngi ki dei ban poi, hynrei jingshisha mynshuwa mynshuwa ki poi te. Te mynta pat de te ngam tip kein balei kam poi ne balei im khot. Te kata kein ka jingeh ïa ngi phi. Ngi kwah ba i in kren da kaba shai, i lah ne im lah, lano i lah. Kumba ju kren ki minister kiba mynshuwa, CM kiba mynshuwa. Ki da pyntip, ki ong yes, your demand has been fulfilled. We are able to give you this much, 100%, 50%, whatever they enhance. So that is what we respect.